Kublai P Baro Shakatup Kubor Jongi Kadan Bosco Media Network. Kimat Kibakongsan Mentagasngi Kilong. Dakapen coach nong rakhe ka DS Umdihar yakasngi kha Mahatma Gandhi. Hikai akor ka dorbar mau ringkeneng yaki samla halor ki jingsniu papun jan. Weng kino hikai ad hoc ya ki jinge ki kular ka sorkar da ka basic pay scale. Ban kam ureu shimet kum usekretari ka shnat raj tenring ther ka senjuk hinyok shnong. Bat mentang ini apai shiki kubor ki bakam bania. Kador bar shnong Umdihar Ribhoi district ha ka artarik risau kala rakhe ya kalungkho sngi kha Mahatma Gandhi ukpa kari India da ka papen khoj phar ya ka shnong kathau ki linti singken da ka Swachhata Bharat campaign. Hakani ka sngi pen khoj nong baro ki pat ba shinrang bat kanthei samla bat ki khlung khna kilami nala ki jong ki kentoj bat ki dong ban pen khoj ya ki linti ki singken ki telong umbam umdi bat ki lamat lapom ya ki sanyum same ki bala khelung hakani ka ayom liur. Habala dep ka jingpen khoj ka shnong Umdihar kala kup da ka dur kadar ka rong karup ka ba itenat hadu kata. Kajing thmu ka Swachhata Bharat campaign. Kalong ban hikai ya ki pat ba ban im haki saudong saukun ki ba khoj ba suba ka ban kentiu ya ka kot ka khia bat ki jingmut jin perkhat jong ki pat nong shong shnong. Uba Romel Lingdo rang ba shnong Umdihar ubala shim benta ra ka jing shidhem hakani kasngi ula yaro ya ka jingmi renti ki pat ba ki bala pen I ya ka mensim jingya teli shishnong shithau. Ula kenturu da ka baong. Kani ka jing kho jing suba joga shnong de ban penne pensa ha man la kasngi tang ha kani kasngi bayami pat ba. Kino yalam shnong ru kila shim benta ha kani ka jing pen kho shnong. Hah? Ayo ya. Ayo buat kanala. Tiga seluruh balang banget eh. Iya. Ring crispy to seneng ah.
Senang umihar komisi benta wan rakhe ya kagan hi Jayanti de kabade ru kaswat barat na kabata ka jipun kuit ni senang dithau hakane kasi nilayo ban silung talang baro si senang na kabata ka jing kuit senang hapo senang bat ka jing tre kala long ru aman la kita baro kinong senang na ru kilong pa kilong kemi ki hap ki barit kilai sim mentalut ha kabade bat ka jipun kuit ni senang dithau bat nilayo ru pun kuit ya kita long ka balong kuit ka suba bat na kabata ka kuit ya hapo senang ko thau jadi kerana dan ini program kan long kebersiswa baru senang hari boy hari hiburan boy komisi bentar pada senang silang nah kalian kejongi di senang ru inilah pendep ya kan kam hari ini dapat senang kasih Hakajing persang ban hikai yaki kena abat ki samla ban lat neki kam sniu ki baharukom kador bar senang mau ring keneng haka ar tarik risau kalalum ya kador bar pelun ki kena abat ki samla kani ke senang ki bala kenjo kerta khat ar snem hadu khat prasnem ban hikai yaki kumnu ban kiar neki kam sniu kamtam nakajing kenrei ki jing sniu lengba ka social media lada amnang ban pendan kam yaki ki jing sniu neki drop ki jing ma ki bayalam syaka shongkha kena bat bun jat ki wei pat ki jing sniu jong kani ka juk menta habaki bor kaan kilap ikinu kinu ki basyong kurim kena kata yaki kentei hapo ka khat prasnem bar ki shinrang hapo ka arphuai snem kin kem bat kin set patok yaki hadu arphau snem kenti nakaliang uraran pastor M Lawai haka jingkran ulaong ka social media ka jurbha menta dei lengba jongka nyo ilut yaki jingja bat jingle jingkam ki breu nakeleng ki jaka ka perthei bun sen habayo i baki wei kile yaki a social media la kalong ha Instagram, Facebook bat YouTube bun kia but teneng habakim yo kumbay yo ki wei ki sngoram hadu bakta yaki jingmut jing perkhat jongki kumta uravan pastor Lawai ulak kuntu de banang ban pendan kam ya social media bat umdei ban long merau haki kajat benriu kajat namar ki khna kim danshu ka akor ka buram la kalong hakaktin ka thlit bat hakaryam ka bet nalor kata ulaong ki breu ki pet ban yo i ya ka jinglong jogi para breu na kaktin ka thlit bat karyam ka bet ba ki kup hala kalong renyeng ulas neng las kraw ya ki samla bat samla lut ban tengkan bat husiar katla kat yai ya ka kaktin ka thlit haba piakran para mapi kumju haba piakran bat ki bala he lasan kumju ru ula kentu yaki samla ki bawan ha kane ke lempung ban ri kendong yala ka long renyeng da ki riam ki bet ki badan akor dan buram ki bandem kring yaki khmat jan ki wei pat ban pet lengo ya pi ula penkut rasnya mi othe vot ra pisutu am pitep am bilia ki po khat rasnya ben the vot bilia ki po khat rasnya ben ya kali tôi đã nói tại khát asiam rồi là năng hết thiệp vuốt khát asiam là năng hết nhà kali thì bây giờ bây giờ cái anh bộ cái khát asiam nama gặp kum cả chinh start long gặp kum cả chinh xem cho kini kibro kiro start mau ki psychologist là này kita kan kiro champang ong ki ba cái này cả adolescent stage em di kapor ka ba ching mo ching pakhat cho hi din ki bhaken Tela dakwa ben poi kata ka stage ka ba nang ben bishari ka chingem la chong la nang bishari ka balai dan kam ben shim ya karta ka ba khat pras niam shanen mentala da pili tiap buat de ba chiet yo nong yalam nam tela da pundang nei kata ka chingmot ka baskiam la nei kata chingmot chung perkhat ka ben khi shu ra te pila kan ben tiap buat te mentala da pili ha po khat pras niam de kata ba kim are pi tiap buat kum churo na mentaka banyak kali. Lada piladang kapas yang seliang mau tercipur cuma cipur kat sampai kelas kiam kan. Di kelas kiam kata cuma cipur kan. Telesi lada dan kena cuba mental lada punya dengan kenaan. Ya dengan kat bawan kekali. Kum nervasam, babila bawan dekat kekali. Hendak lada pilah he ke cuma cipur kat pilah sam ke cuma cipur kat pun pilah nang ben kontrol ya kekali. Kata kapan aite ya ka cinglong mature mau ni orang cinglong sam ke cuma cipur kat sampai kan. Jadi hakita ki pang ba ka an ka bu ai ba khatas yang shaliang pilam pia won pila ben nya kali bila apa isha pang kata ka thia won sha pang ka nya kali namang apa ba pin sngotho bai ka shong kha shong man ro ka an ka bu da ka ta menta bon ha shnong tha chungi shong kha khna bon ha shnong tha chungi khat san sniam khat ro sniam lai yo khan in ongre ban la pira ben yo khon la namashisi le bala kot ning jinglong samla ni te yo khon yo ben tanpa ka
sha ko mo ki doktor kat ko ki staff science om ki long moi ki khna ha ko khapasnya men shong kha om ki long re namar pilia ha po khapasnya kumba ong ye phei ka chimut chung khat chung phei pat khiam re ben long ko mi long pa chimut chung pakhat chung phei pat khiam re ben ket ye kata kalingkor kum ki kemi ki pa nalor kata medically ro kami chung phei ding sen chor ke pat khiam kare ben shin bhi kata kalingkor chung ka kemi pisu thu em jadi nak kata kadau ka an ka pensyong dur ye kita baro khat bat ka bu baya ka an ben ailat ye phei ki ken the ben yo bro de ka khat pras niam shanian ka bayau shin rang pat de ke arhues niam shanian demot lada ka ken the de ke hapo khat pras niam pat shin rang de u hapo arhues niam pim la re ben yo bro pisu niam mi kata hey mana wala pet ye ko film taitene Hadirin khatway sngi ka jinge khi kinong yalam bat ki the court ka Federation of All School Teachers of Meghalaya FASTOM ka sinjuk kinong hikai school ad hoc daga ba shong kalan mangor Hamadan Malki haka ar tarik urisau ar hajar arpusan kila rai ban pensange bat ban wengno ya ka jinge khi haba menteri rangba ka jela Konrad K Sangma ula khot ya kinong yalam ka FASTOM haka shi tarik risau banyakran halor ki jingdawa bat ki jing angnu jongki Habayakran Shakilat Pathai Kubor, Vice President ka FASTOM ba Sunborn Jungai, ulapun bena ban wengnya ka jingya ki halor ka jingkular jong menteri rangba ban pentre kamno da ka rukom bathamai ban siu tulop da ki basic pay scale ya ki nong hikai school ad hoc. Uba Sunborn ulayathu haka jingya lang ban menteri rangba kinong yalam ka FASTOM kilapen I ya ka jing ba kinong hikai school ad hoc ya kendu da ki post nam menta. Kila kedau bagi nong hikai school ad hoc kinam lada ka jing siu tulop ka baki juyo kane kumju klem ki wei pat ki jing mentoi ule tho hakmat menteri rangba bagi nong yalam ka FASTOM kila pen sngow ya ka jing dawa ka daybed ban kentiu kerdan ya ki nong hikai school ad hoc sha ka deficit pattern but ban ai ki jing mentoi kumbayo ki nong hikai school deficit Henry Nakaliang ka sorkar kalau ong bankat no ya ka jingdawa kentiu kerdan ya kinong hikai school ad hoc sya ka deficit pattern bat kalarai ban pentre kamno da ka rukom siu tulop bathamai basic pay scale ya ki katkum ka jingbun snam lane seniority bakila bat ya ki kamnong hikai uba Sunborn ulaya thu ru hakane ka jingya kundu ya menteri rangba larai ru ban siu DNS allowances DA ya kinong hikai school ad hoc Ulaya thuru ka sorkar jela kala rai ban siu 100% ka Central Provident Fund kata pra persen nakaliang ka sorkar but pra persen in kan show da kinong hikai ad hoc haka CPF account jongki ka sorkar jela kala rai ru ban siu ya ka death cum retirement gratuity DCRG but nakaliang kinong hikai kinsa shong jingelang ban shem ya ka rai katnu kinong hikai ad hoc kenyarap kan show nakabanta ka DCRG ulaong Namar ba ka sorkar jela kala rai ban penrungno ya kinong hikai school ad hoc hapo ka rukom siu tulop pathamai new pay structure bat ka sorkar kala panpor lai benai ban bishar banya bat ban penkre ya ki jinat ki bayadei hakajing siu tulop pathamai ka sorkar kala kular ban penbena yakini ki kular bat kirai shwa ka ayom le kemen Christmas kumta da ka we ka sur ngila sheme ka rai ban wengno ya ka jing ya ki ula penkut ya ka jingkran Ningkong ni ai ku blai kerpang ni pigi parlok media ke jongi bolaya dan benta bangi nado bangi penbena ya ke jingi da se hadu ko ni kasngi ka ba mentaro de kuma pilatip hi ngila sedang ya ke jingi nado ka arpu arterik de ndrei ka dei nado mensisngi kata ka arpu ka laipau terik bangi yo ya ka jingtip na commissioner secretary ba chief minister badan burom jengi uphat ya kran yengi nen gasngi hakapor lai baji janmit tenrai hakastep ndai baji ngila yo biang ya ka phone call na commissioner secretary ibala ong yengi ba chief minister ula postpone ya ka
kajing kenduk jongi hakapor lai bajiu pak wan no hakapor posting nomor ba don program sia boy de hadien nilai lek bat nilai yo banyak kenduk ya chief minister hakapor khat arduna di nakaliang jongi ringkat bat kiparlok garu ki belayawan lang kapaningkong kalong ba ni peni bet hakaliang jong sorkar ya kajing kabangi kinong kai ad hoc ni laya kenduk da ki pau snem bat ni peniru ba kum kinong kai ad hoc nginom lada kani kajing siu ko jongi kalong bet fix kamut lam kanu ke extra allowance ki hadian kajing ya tai ke balabun ni akran ru syapang kate ke demand ke jongi ke balong ke deficit system lani ke deficit pattern di ondang ya keren ya katai nakaliang ke sorkar kalau ong ba ladangi ni bu bet kita ki atli ki kendan kamut ka kata kajing bay pisa kanlong ka babun bahaya ka state government di hadin bang ya keren ya perkat pa kanu ka bah kanu ka basniu di nakaliang ke sorkar kilo ong ba tong nya perkat no da kawai kalat kalenti like no nakani ka demand tong nya klet no ladangi la no ban solve ya kani kajing kajong pi di hadian mengalaya batai sani bah nilai keren kabakut nilai rai yakini harum kemut kabaningkong kabang nilai rai kalong ba nginyo no ya ke basic pay kabamut yakani ke basic pay kanwan katkum ka seniority kamut kanomlong gaju bahikai dang hapo sipo snem unyo da kumwei bapalat sipo bapalat arpo bat bapalat laipo snem unyo lagajong ke basic pay kabaar pan ngin yo ya kadie ya kan kadie larai ban ai sisin sisnem kabalong bahkan yarap yang ni kinong hikai hakani kajingkiu dor jong kimar kimata to nangta kabalai kabangi ya bet balai menjur lang kalong bangin yo ya kata ke Central Provident Fund kaba ke CPF ni ong kabangin yo crap person na ka government jong ka basic but crap person kinoyalam kesenjuk dor bar pelun nyausnong ki bahap hakarat nongkrem joka hima kriem kilami lang krui ban ther teng ya uba pinong rum ubalakam ya ladi kum usekretari ke snat rat ten ring bat ula keno bakirang ba snong ha kani karat kidei kibala syukam rang ba snong klem dadon kanu kajinga jit pat ba Habakran syakilat pathai kubor nakaliang kinong yalam jongkate ka senjuk dorbar pelun nyausnong lengba uba Noel Sumer chairman bat uba penskem lang sotun vice president ha ka jingadon lang kiwaipat kinong yalam snong kilat ther teng ya uba pi nongrum persya yakate ka jingkeno kilapan syairu daga baong kinoyalam snong hakate ka than kimdei kibala syukam rangba snong jubor henrei kida don da ka jingjit lait lut kipat ba nong sang snong halor ka jingkeno uba pi nongrum ka senjuk kala kentu ya ka KCADC kumju ya ka hima kriem bat rai nongkrem banyakren sanibha halor kanika man khnang ba kanung wanra jingkul mar jingmut hadien habut kishnong ki bahab hapo ka dorbar pelun hinyau snong ki kentup ya ka snong lum kse bat mau kenring ki bahab ha East Khasi Hills district ka snong lum dengan wa mentaj mau kuduk kerdeng bat lumrit ki hab Haribhoi district kumta kinoyalam jong kini kishnong kilayathu baka khubor bala ai da uba pinong rum kabala paw ha YouTube kalakta bat penkulmar jingmut yakipat ba bat kinoyalam shnong kilakan pat mardor ya ka jingkno bat ya ka jingkam secretary raj jong uba pinong rum kilaong kini ki jingkran jong uba pinong rum kidei ki babakla shikadei bat ki bamdon nongrem ha ruem for pemerintah angkat kini di rambak senong jong kini senong sekretari senong jong ini ketanya kecuni ke keteng senong golong ke mau kering lum kse ke habis pokok is nang tawa mentai mau kuduk ke lum dengan ke lumrit buat ke kerdeng ke habis pokok Haribhoi district ngikawak pon pau sepi kipat bak mata kasni
kalong halor kecing penmi utip jong upi nong rum ubadai na po ka sinong tending hagane kecing penmi jong o kalong ba ong ba ngi day tang kirang ba sinong ki ba sukam bat ki day kirang ba sinong ki bomdon bacit mana bat ki day kirang ba sinong ki ba le thombor ba ki day ki caka puta ngi ko ba pansya sipi ki pai ba mata kasni ba phide bantip ka sinong tungi ngi day ki sinong ki ba pura nado ndain pai lada ngi ai ki cingkhen kalapoi sispa snam ya kene ke sinong kucungi baro nyo tuli ke sinong ladang ikan ye kene ka sinong kucungi ka bonong kong tam ha kene ke rea cung nyo sinong kadai ke sinong mo ring ke bawan ke bonong kong ke sinong te halor kene ke rim ni kwa kon pensia spi ke pai ba bagi rang ba sinong cung ni ke nyo sinong baro nyo tuli ke sinong la chet bat la thong da ki pai ba nong song sinong la ka chong ko sinong ka ba mut ila dai ki ramba sinong ki pura bat ki la la ban trei kam sinong kam thau na dong sedong kum ba phiu i kum ne ni ka yin ka pangidon manta ka mut leng ba ka mat ti mat chat jong ki ramba sinong mdai ban sung phai ka ta pai ba phimdai ban ting ko tempan ya ka ne kacingkran jong ki breu ki banabar nganut bonong hang ne menta ka kerteng jonga ngadei uba nual sumer bat ngadei ru usurman jong nyu snong bala thung da kini ki nyu snong ki pai ba jong nyu snong kumta ngai alam kini ki pai ba jong nyu snong ha ga suk kasan ha ga ching yai bai yai rumpi bat yiki kam snong kam thau baro la ka chong snong ngala ailat haki ramba sinong la kacong kini nyo sinong bakin penyai ya ki kendo ki siap ya ki de thit kat baki don kam haba ka sinong ka don kam nagaleng chonga kum usurman chung nyo sinong ngapet ya ka suk kasan ka bahaga met jong kin nyo sinong lada ki nyo sinong ki don gano kicing ngi don kam bani trelang bat ki pha lang ya ke sun kam ciki bangan bisyar bat pet benia eki ha ka bay day bat upinong rum bat ki tu ki khubor ngila poi shaka bakut tarhadu bangin daya syampiang kublai shibun